Ai khublei MLA jong ka Shella constituency jong ngi, kiba dei ruh na ka party UDP, kiba la dep kular, la pyndep kular naduh snem 2013. Phan pynbit pynbiang ka surok jong ngi haduh mynta. 12 snem peit ka la long kumne. Khublei shibun eh haduh kano ka jingpynbit ki sngewtynnat ban ïaid ruh. Ha ryngkat ki umpohliew kiba sngewbang, kiba sngewem, kiba don hapdeng surok, kiba tuid na kane ka lawbah. Khublei shibun. Kine pyrkhat ruh la bun natural tang shiliang jong ka surok peit shane, ani kano jingtynnat. Pynmareh ki kali speed kano kano kin amur kin slip shuh. Oh lia. Kum kito ki surok wildlife shapoh ri phareng peit kine ki khlaw ba bar ben bha bar don ki mrad sha ki bapher bapher. Ki ngi donkam sa ki giraffe ban wanrah ki male, ngi donkam sa ki sing, ngi donkam sa ki khla, ngi donkam sa ki niang khlaw, ki niang khot. Ka dang ngi dep dait briew la bun palat ki briew ba la dep dait ki dang ngi la mynsaw. Ki trok baheh baheh ruh kin ym sahkut shuh. Namar ka jingkti ruh ym don kti. Sahkut slipar leh. Peit hangne hapung jong surok la pynbuh da crocodile ruh. Ki kynthei ba armet ruh ki la khahi namar la suk ban leit hospital la pynkhahi kane ka surok hangne namar tang shu ïaid hangne ka la pynkhahi kane ka surok janai. Hangne ha op lada kit jingkit ki kali te donkam ban shong beit lai ngut san ngut san ngut hynriew ngut ki rangbah briew kiba khlaiñ namar ba tang ka machine tang ka engine jong ka kali kam lah re ban tan donkam ki nongñiat ki bapli. Seng bapli ruh ani ha la jingbakla ïaid hangne ka surok peit u la khlap bad u la kheiñ kane ka syngkai mynta. Dei u bapli u mut leit sha ïing u la duh leit ïing mynta la poi sha ba kut jong ka tarik jong u. So mynta bapli la shong khuslai namar la thait ap palat ban beh kali namar la ïathuh khynnah department ïa u la ïoh beh kali kano jingsngewtynnat. Ym poi kali shuh mynta peit bapli la shu shong khuslai marwei hangne.